Kublaya pi warok ki pralok ki wasnyaw suk wo pat ye ki video how new channel te hakani ka video kwa open snyaw chapi wa thabalan ka Iran ya ka US halor wa khut ko ye ki nong India ki gangster with laptop te hawakam te kamon ong ka Iran ya ka US te ton up ye ka ni ka video hadu wakut khanang wayo tip di ye wasakhiat te ladam pwe mude phi subscribe your new channel snya bhai subscribe we khnyon how to bell wa em hay tu khanang wayo ten cho cho phi lo yo ye ki video wa thame te ton sdangi Hadin wada share u Donald Trump ya ka jingtho wa kalam da u author wa political commentator u wada tip pertuikam u Michael Savage ha I wada khud u ya ka India ka hellhole du nay da wa percha u ya ka birthright citizenship ki nong India ha US ha I wada ong ule wada lai kha khon ki nong India cha US tang yo yo US citizenship ikon ki nei Taiwan da wan ra ki yawaro ki kor ki kha yong ki cha US na India China ne na ki wi won ki hellhole Wei u Donald Trump le da share u ye ki te ki contain yong u te u author nei bha o le na do u banai wa nong kong yong usnem ar haja ar phausan da karchan u ya ka idea wo pendu pendam ya ka birthright citizenship ha US u Savage da ong u wakamon u ye u priang ye ki ni ki bro hawadaya wan ki cha US da ka airplane mendasu u kha ki ye ikon yong ki tang yo ya yo citizenship dan hi ha US da ong u le wam em kam u lai jinga yo yo ye te kat ni ka tin English lem em diu pan em kam ye ka ha US kat wada bun da ki Indian wa ki Chinese dei wap ten le wo ong wam em u loyal ki ye ka ri US wei kwa ki upan kala ye ka US cha ka India colony lani cha ka China colony wei da ten cho cho le dei wo ong wa kat ni ki US myo kre de ki ha California wat la da he ikardan pure wada dep ki le nei bha sadu ki Indian he kat chwa lai wa wan le la chaluti ne che ki company le wei ki wa man he che ki company le sadu ki Indian wa ki Chinese bai kamte la da mto hi ki nong Indian ne ki nong China myo kre de ha California wei I wakta cho cho ye ki nong India to I wa da penbat u de wong wa bon hi na ki wa wan sa cha US to ki gangster with laptop namo ki kangra laptop ki wa da penjot ya ka US dang jor ban ya ki mafia families la da bo iki waro chirup le wei ida wa khud u ya ki nong India ki gangster with laptop nei bha bon hi ki nong India ha US to ki wastat watip wei che ki thau kre le bon ki bai wa man he wei waro ki le to ki wara laptop kamte da rule ki che ki thau khi thau kre rangkat wa ki laptop kamte da khud u ki gangster with laptop hawa ong wan u wa penjot ki ya kari wei em deu panem kam ya ka tin English kat ni ha US nei bha wa da bon ki nong India wei ki kalam ki de tin Hindi wei he ya to wei kre le myo kre de ki bru yong o kamte da ong u wa da penjot ki ya kari tang wa ini waro to wa yu ben yu si wei her ngu don hi u ya ki pili ki nong India wa em ha US kini ki contain wa kalam ka US ya ki nong India dei wa khut ya ki gangster with laptop to iwam ye de umalin yanom rata nei bha ka US da kalam ben kalam kho ne insult ko ya ki 1.4 billion ki nong Indian hey yito wa ini waro hado ne kasngi le empu em ukut iya kalam Japang ini we ne kasngi u Iranian consulate ha Mumbai da tablan ule ya u Donald Trump dei wa share ha ex ye iwi I video I wa panyo ye imiat khalot ka jilla Maharashtra dei wa tho le wa boy em ki wa ha book ticket ya u Donald Trump da ka one way cha India khanang wa yo sa do no hi u ha India nei bha dang bha ya o wo sikai we boat da ki culture wa thame ban wa un biang u cha ka culture ne ka ri yong o ka wam rap I le boy te dang ben uduna ini ikalam bet sian ule wei hakati ka post da tho ule wa iktin Hindi iwa ong kabhi India aake dekho fir bolna namo wan pai ten chwa ya ka India hadin wada yu ya ka don hi taklam kate ka post da viral ko hadu kate wei da emle ki wa ong at last US get slapped namo ha iwa khaddo da em wa thablan ya ka US halor ki ten po jai yong ka wo khut ya ka India ka hellhole wei ya ki nong India won ki gangster with laptop wei mto hidu ka Iran le kam wa man kate da bon bha ki wa ben ye ki te ki contain wa pan em kam ka US hey wo khut ya ka India kamte when ne kasngi uwi na ki Indian origin politician ha US le da ben jor u ye ite wei da ong u wa kam u khon ka India u wa da he ha US da burom u ya ka India wei kam jo le ya ka US wei ki te ki contain to ki contain khlemakor nei bha am to sab wo khut ya ka India kamte du nei da wa pracha ya ka birthright citizenship
แต่ดูกินีดอนเฮกิวกว่าเอาเป็นสยาวจะพี่อย่า subscribe ไว้ไลค์อีกวิดีโอขนังวิดีโอเต้นโชว์พิวย่ออีกวิดีโอวัดทำให้คุบเลยจบน